MLA ka 17 North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum uloong balada kijat benriu harijan kibasa hatham yau maulong kin krishan ne em yau hakanik election hendrai en yang ban pensawa yakasur ka badan kam ban penken ria no iki nakani ka jaka halaka jongkari ngamo banong ba banle halaka mon ndre halaka jongkari nya ban pen pau ta kijonong trai kijonong kanrat bar kiwei kidi kinong shongwai bar kilong kinong shongwai kidi ban borom hingi kitrai yeng kitrai jaka kitrai ri kitrai muluk bar halor kani kamdei tang mata ndre nadu shwa ka election jonga emali aja khalai manale shakini ki parlok namnom ong kidi ki harejan kaulani mari okidang khanbor ndre ka de ka thamyu mulong ka bala shong kini kinong shong shnong ki bala wan lingba ki department of repair but ngaso ban ong thani ko wei ba amcham la compromise na du ka por shwa collection kilong ba pinde akum no yangi ada pijok na lu ka arja khalai ka election ka badi stang sausan singi ban thap vote nga kran ka ba shai ngong ka ba kong sandu ka ba ngade ban le akum emali ka kamram ka chonga ka dei ka ba ngine shong ngine slok ka ba ngan le om tang ka ba dengan le ka ba dei ka ba mut ya ka ban penkriya iki ha ban penkriya bi dalong kumno ru dang yo vote ngam yo vote ru ngan hap ban pensawa bi kasur ba sarkar ka de ban penkriya namar ka jing themu ban penkriya kamdi bu ibeng kamdi bu isi kamdi ka ba nim sutana de ja ban riyo ku chongki de ka de bi tik tang kani ba ka jaka kam long shu ka hel azat ka bang la banong ka kot ka kya kam don shu ka jing kham nya ka long palat hang de jaka bar ki kam sniur ki ba life ho jai ki ba life ho rukom ta de lor ta nong rim ban pen wara ai jing shngai ta ka sense of security safe and safety mo hang tai po jaka ni dong kam pen karya iki ba ka ji pekarya iki ru ka de ka ba ka sarkar ka de ban de jo kamram